Jowai Cooperative Urban Limited, Jowai, hynnin ka sngi ka la pyllait paidbah ïa ka debit card bad ïa ka website ba pura jong ka, lyngba u kongsan jong kane ka sngi, u Ma M A Chalam, Extra Assistant Commissioner, West Jaintia Hills District, ha ka jingïalang kaba la long ha Chutwakhu Indoor Sport Hall Auditorium, Jowai. La sdang ïa ka jingïalang hapoh ka jingpynïaid jong u Chairman jong ka Board of Director, Ma T W Blah. Ha ryngkat ka jingïadon lang u CEO, Ma A N Muksor, Ma G Sten, Ma H H Mormen, bad ki dkhot jong ka Cooperative Bank bad kiwei de. Na ka liang u CEO u la pynsngew ba ha ka jingïaid lynti ka bank ka la ïakynduh ïa shibun ki jingeh na ka bynta ban kyntiew ïa ka bank, na ka bynta ban ai ka jingshakri kaba bha tam ïa ki paidbah nongshong shnong jong kane ka district ha kine ki 45 snem kiba la leit. Ka bank haduh ka 30 tarik u Lber 2021 ka la don haduh 6,998 ki dkhot bad haduh 28,000 ki nongkynshew pisa bad ki nongshim ram ki la don haduh 1500 ngut. Speech han u yong nga ki tylli ki thang u toh wa ka sa spah thaw. Nyngkong toh jingthaw, ne the creation of wealth. Ba ar toh u ksoh ïa ka, ne u kune ïa ka, toh ha ka motto yong ka bank. Te jingkune la kan ar bynta, ba wi ha i de, ba wi wan ha ka imlang sahlang ne society. Kaba le wan, wa em kam, toh jingpynemkam, jingpynroi shuh shuh ïa kata ka spah thaw. Kine ki tylli ki thang, ka jingsngewthuh nga kam u paidbah, kam u layman ha kane ka toh ka banking, toh ki thang yong kata ka economic sustenance of society. Jingneh jingroi i spah i thaw yong ka imlang sahlang baroh kawei. La kheiñ la peit i la ïoh i history yong ka ri Jaintia. Jan ïoh u ong, de wa chlur u ong toh, de te thang creation of wealth, ki briew yong i Jaintia toh ki briew ki man innovative, ki man, ki toh ki man entrepreneur, ki thuh lah, thuh luti, kmon u chem khih chem khan, u thuh khuh, u pynlai skul ïa ki khon, ki chna ïung chna sem. Wa bun sien bun sien, u da kheiñ ki, da ling ki, bun ki daw, tang wa ling ki ïa ki pnar wa ka spah ka thaw. Ka ïoh ïoh baroh toh em kata ka jingïoh jngai ha kine ki juk ki pru. Nga pyrkhat peit ïa ka history, pyrkhat 976, por wa chna ki ka, por wa form ki ka, por wa sdang ki ka, ka Jowai Cooperative Urban Bank Limited. Ngam ïoh mutdur kata ka jingïoh jngai, ka jingïar, jingmut jingpyrkhat ki, uno u sdang da ka bank. Ym toh ha kine ki sngi, ki da ïoh i pore, da poi internet ïoh i peit ïa ki sample yong kiwei kiwei ki bank yong ki jingpyrshang yong kiwei ki bru. Tang ha ite por 1976, ha ite por ka state yong i la dang em ka dang duh 4 snem em. Em ki kata ka jingïoh jngai, em ki jingïar jingmut, da sdang ïa kam kane ka enterprise, ïa kam kane ka Jowai Cooperative Urban Bank. Te ïoh ïa ka history toh, kam pynrok history, em ïoh ku, em ïoh hiar. Tang toh her, ite jingku jinghiar. Em iwi i poetry yong u Rudyard Kipling. Ba ong u kine ki triumph and disaster. Triumph and disaster, jingjop, jingshah rem. Kine toh artylli ki juk, ki imposters, ki leh ap heh, kim toh ki ïohsngew. Ko ïoh i na ka history yong ka Jowai Cooperative Urban Bank. Toh i ki thing triumph and disaster man ki shi bynta heh yong ka history yong ka bank. Wa dang ku, dang ku, dang ku. Hap ïaroh i, hap i burom i, i ki nongpynlait, board of directors, ka board of management, ïa u CEO, peit ïa ki kam, ïa ki man ka sngi, ïa ki staff, wi pa wi, wi pa wi ka staff. Ïoh wan toh ba katu ka history ba em ki jingduna ha ki snem ki da lai. Naduh ba sdang na ki nga ïoh ïa kitu ki timeline shu ïa ka history. Ïa ki khyndiat ba plie naduh kane ku smat ba ka. Ngeit ïa u 2030. To ïoh ki ïa kata ka jingangnud ki u man ba sha ka. Naduh 1976 haduh katne, ïoh toh ka jinglai jong ka bank ka jan dap ka 50 snem. 45 snem kata. Sa 5 snem dap ka poi ka Golden Jubilee. Ïa ka Golden Jubilee toh ka jingsngewthuh ïa nga toh kata ka history. Nga ïoh kata ka Golden Jubilee to bun ba ka celebration. To poi kata ka 510 ka deposit. To heh ka celebration ïa ka Jowai Cooperative Urban Bank. Ba katne ka jingkren shitom ïa uwi pa uwi u member, ïa ki board of directors, management, staff. Nang thoh ki ïa ka history ïa ka Jowai Cooperative Urban Bank, te ki dak ksiar ka man Golden Jubilee. Te ki dak ksiar, nga skhem ba mynta poi ha u snem 2026, to ïoh toh ki polish ba. Mynta te shakhmat sa ka challenge jong 2030, jong 2030 sha 2035, 50 kumta ter ter. Nga skhem ba hapoh ka jingïaid lynti jong kine ki waheh, ha ka jingkren shitom jong CEO, ki manager, ki staff, ha ka jingïaid lynti jong board of directors, board management, ka Jowai Cooperative Urban Bank, to ku shu khmat, to poi ïa ka jingthong da buh ha khmat. Ïa ka jingangnud ruh to man ïa nga ruh buh ha ka jingduwai. Jingkyrpad, u ïoh hi ïa chet ïa khiah, u ïoh hi jingstad jingshemphang, u ïoh kane ka Jowai Cooperative Bank u pynkup shuh ïa ka pyrthei jong ka shnong Jowai. Kam nga, ba dkha, ba da heh ka shnong Jowai, nga shang kmen shang sarong u ïoh ïa ka pyrthei Jowai Cooperative Urban Bank.